Ka Meghalaya High Court kala pendam no ya ka hukum ke sarkar ban khang ki nong hikai bamdei sarkar ban shimbenta hakasan hima sima. Haba krench kilat pathai kubor mentakan rhetoric uno opera arhajar arpuar uba bright starwell marbanyang uloong baka sarkar Meghalaya nadu usnem arhajar khatpra kalawan ra ek state education policy ban khanglat ikinong hikai ban shimbenta hakasan hima. Uba Bright Star loong bakinong hikai Kim Bansi banlet ujor Shayeng Bishar hausnem arhajar arpwe na marba usimbut menteri rangba kajalla uba Prestun Tinsong ula Krenshai balada kinong hikai kitut yakane ka jingpentim ne ka notification kila banlet ujor Shayeng Kashari. Ki katungani kinong hikai ki ba sokya habis dia buatkan ka notification ya ka ba ka government kala penmi ya ka ban khang ni kena kai ban don benta habis dia buat ka politics te ka bani kong ya so ban ai khulai ap baro ki member of the press print but electronic media ki bala shimkhia ban report habis dia buatkan ka issue ndai ka badang menen menta ndai ka bala nadu newsnem ku bala depth antrai ibun ki media kala cover habis dia buatkan ka issue habis dia buat ka jingkhang jong state government ya kini kai ban dan benta haka politics te khindia pen pau ka jingso ngu ka jonga ya ka press ho ka jingso ru galek na kamta ki tu ki sokya na kalian jong ki paranu hikai ba khamtam dei haka ba ngremut na ki parlo ka jongi ki bala kloi ban wan shmat ya ka ban file daka case habis dibuat ke government dengan baka High Court of Meghalaya. Tapi kemudian tanpa su penken mau, no, habis dibuatkan ika kumnung ipoi, nanti baru menenfla Eraban pen pur, habis dibuat ketuka judgment order bagi yo dengan baka High Court. Rai kajing sedang hi kasedang nadu usnem arja katpra, usnem arja katpra ke government of Meghalaya. Kawara ya ka Meghalaya State Education Policy 2018 haka bala notify daga government haka administrative benar khandai arja khapra ladaki la puli ya ka education policy katkum ka clause 7.4.3 hangni ka khang persya kani ka policy ka khang persya kinoi kai banidon benta habidi bat ka kam san hima sima ketika Meghalaya Education Policy. Dan rei nak kalian tu ikut nong hikai, komersial penpang ni, hot iyo ya ketika Education Policy. Rei apa peling ngok ini kelomba ni ketika Education Policy hadu bandala pas dah ke cabinet, hadu bandala notify. Soal tu kan dia, dari kan mau kumbalong kerukom ke government telah prepare yang kata draft State Education Policy. But akan ika draft Education Policy ke government kumba ke julong ni kala khot na kiriyo pai ba kinu ki bakwa man ai jingmut habis diba ketika Education Policy ngiru na kalian no hikai hak to por ngila go through but yem sim bahkan nang kanu ke jingkhang ya kinu hikai hak draft policy ndai ka ba pen kenet ini kalau hadir ba kipas dah ke cabinet bahagian kita notify tu kumangla batai ne how administrative na khandai arja khapra kensan kami blut hakanika Meghalaya State Education Policy tenrai haba kalami nyong nyele sukumno mla mli issue kalami henrai nakalian ke jungi ka to kini basong khyang yong to ka policy bonsin ka don henrai bonsin pat kim ju pentrai kam te ka policy kanung terekam lenda kimi ki rules kumno ban terekam ni ki policy te dei hadu araja hausnam araja arpuai ba ka government pat ka penmi ya ka notification hakaba ka amen ya ka service rule hakabai dei bat kinong kai kata kalong ya ka rule 6 and 7 tadaki ya
tetapi pet ya kan service rule ka video kinong kai ka rule 6/7 ka ailat kinong kai bakin don meta ka politics kinong kai ki bakwa man don meta ka politics nrei ki hap banyai kat kum ki kendon bakata kalong bagi hap ban shim ya ka shuti hakapor ka ba ya kun ya ka election kata kalong kabala practice ndai tang menta mene ndai nadu bangyo ya la ka jong hill state but hadu ka 2018 election ka dalam kumta ya kinong kai but balik kinong kai kidon ka benta ka ba kraw ha ka ban tei bat ha ka ju oporu ban penwadur habili bat ka jinglong jingman jong ka sencha khana bat khamtam ni ha habili bat ka bahagamet jong ka jelahi baru away te baru stata kam siladan kanung no jingkhan henry ko mga kadi government masuan ka bor 2018 ka ora exit education policy but house nam arkway ka notify baka change no ya kani service rule ha bidi bagi kinong kai hangni ko akan specify mde ki government colleges nrei ha bidi bagi aided college te kakum kani notification kila khang shisendan ya kinong kai bakinon menta haka politics kim sema ai chu te bat kani ru kami ha tu ki por la pikan mau ha ki por ba kadang tlam ha kadang jur ba ka ne ka khlam covid te ki babun dan ya bun kam nak perkhat habis di covid ne ka government ka wara kini notification but ngim bun nak ring jungiru ngim sema pai perkhat ko don ki layo ban pet ya si don ki ba khlam yo ban pet nrei hadian ka tu ka ni banai ka government pat ka pha biang ya ka wei isti ban pen kan mau yang ni kinong kai bakal don kum kani ka notification ban khang ni kinong kai ban don mata haka politics kata isti kami ha pratrik guna khatwei arhajar arkwei badai hadian kani ka jimi jong ni notification bad hadian jong ka jing penkenma nakaliang jong ka government ting ba ka city ka ba ki pha saki colleges ki ba pher habai di bakani notification bana kalian ke jogi kinong hikai ba smokia man mangi su thu bakari ka hok kamdei ba ai manu ne ya kari ka hok la ai hi the constitution of india ya wei nong sosnong jagari india bar mdei tan nong sosnong ka bakan thu wat yang iki nong hikai banidon mata habai di bakka politics te de hadian ke tu lei iru lingba wei ni political party Rasim kia, ni sebenarnya aku boleh, dia kan away ke political party. Kalau Rasim kia balik banyak kendu, ya chief minister, bat banbu ru, ya ka memorandum hakmat jungu. Nagal yang jungu ke party, ban pentip seki, bahkan ke party kam semua ham. Tapi dia buat ketika notification, ban kang ni kai badan mata haka politics. Ke political party, ni kini party statement, nagal yang jungu government kamtam. Nakaliang jong deputy chief minister ba president tensom haba ukran shy wang ba yem don jitmu ye ban penkelai ke notification ya ka government kala penni handai ki ong ki kan dak tien ka ba ya sing ong ka ba khamkhor yang nang kai wang ba lada kinong kai ki kwa kila bandai syakut te dei nak kata kadang nak kalian jungi ko minyak kai ko no we are left with no options tadi siang yon to ngin explore kilenti kumno ban convince the government ba kan weng mardor ikani notification dei habangi I to media report ni sutu ya ka jingmut jong government ba dei halor kata nak kalian jungi ko kinang kai iba sokhya I wan smat ya shom ya perkhat ilarai ba ngin yale baik ban approach direct support ka Meghalaya High Court te kani ka case ngala file ho kanai July mentau senami arajar arpuar but menen aso ban ayo molim ban High Court ka bala penbana ya kani ka rai ka soka menen haka ba pen scam
ya ka ai kanong rem ka bangi so ka batei bat kata kalong ban weng maror ya ka notification jong government ku ba PE kenika ngangai mo kenika ladan hapo public domain lada create pledge hapo website jong ka Meghalaya High Court pinyo la download baru kidan hantu te meneni ka santrik mana ka a mentau senang ka Meghalaya High Court kala rai ban penskem ya kanong ren ka bangi kum kinong kai ni so tho bakari hok ka jogi mangidon ya ka benta ban contribute ban no senyang habedi batka kari ka kam politics te so ban ayo ya ki nom kersan ki jongi mo ki bahye ki jongi ki parlok ki jongi hot ngidon remote ki basa kerteng hawan file persa ya ka government te nalor kini ki remote don bu sebun kinong kai bak kersan ni nadien mo kajing ko play kali saki baro bakum juru sabaro kibaran kajing sokya habedi bakani ka notification makan ya kinong kai wan ban tempa ya kajing kemen hagaju opor bak kajing sungu ru nak tahu pai ba buon ru bak kersan ni habedi bakani ka issue TP ya ka na pedeng jungi kini remote kiba ya lei ke sa ikut sanbut na pedeng jungi limban cintu bani le le tang I ba bright mar yang I don ke cintu bani le ya ke election ajar plus ya ka mega legislative assembly ndoi nek week kini kai di haru tang I pe don ke cintu re ni fight in ke case le ke case na ba isufu ba ke ni ke hok jongi kino kai wala ngiem dan cintu bani le election ru re kamdei pat ke sarkar constitution ya ka hok ke kini kajing kini ko order kabaga government kapini lingba ka notification how apply March ajar away but kabaga kapach ki education institutions prepare kamdei tanya ki post assistant professor kamdei ki employee kamurnado opinion hadu principal hai ibaran hakor akini ki government aided institutions kini ka order juga government ka khang but ya kini ka order ko ba pitet ta namba klasa tin kaino aka Meghalaya High Court ka haba kini ka rule 6 and 7 ka bide ba kini ka leave and conduct rules haki aided institutions tin puli kini ka rule ba applicable na to ki school level hadu college level endo ki university bagi di autonomous bodies ki yar ki jonki rule ki don jonki rule ki joki e kani ga rule jo government kam long applicable ki ya university endo kani ga rule long applicable tang ya ki aided educational institutions kubang US number ba habaki pilmi ya kani ga notification ki claim I ga justification e number ba new ru ya ta maybe cabinet memo ki thok kumno henry ku baka pau na ki minister ki ba kikran ki media ki ang bangi kwa ban khang ya ki no hikai ba kendom shimitai politics ban tin ba ya ka chimpule ha ka jela ga jongi kata ga ni ga nongrim ka ba ki kishin henry na ga nyang jongi kum ki no hikai ki ba hikai ha ki college prepare number hangi don tang ni college ni ya kami ya kendu ni school ni mla ban keren ta ka chongki le na galang chongi ni so pakata ga jing aida juga government kamde ke badan nongre nawar haba phi don gunu ga jing thu man pin ha ya ke bla aya ka puli ga dangle ke de banya ka de ringkat kakum ka riti sensha bi jong ke India constitution di India kapat ka hap de banya ka kubian ya ki kanon ki ba ni don ke gari aba ki kwa ban pin ba ya ki ya ka puli ga dangle ha ka jela ngiru ki kwa ni ki don ki we ki bon ki la ki ba ka sarkar kala ban pin ba om da gani riti kani nei kuma philong ki wala ni don da ka politics ha ki political parties kamdei bangi sacrifice ya ka por ki jogi ha ka ban ikai henry ni ai ka por ki jogi ha ba ni kelut po te kamdon ke jing tin ko ke jing isha ha peleng kita ke jing
join party but kata kajing I kajing hikai jogi haki college. Concerned teachers in Kuwait but contribute saya iblang salam but so ba kiwegi responsible but sendiri. Dan ini tadi even keren persyat macam tu. Kenika Kau kalau buat kini pulih kini judgement. Ka main point hakaba yadai baka jingrai jungga high court kalau bentuk hatu di bakne epic office of profit kata. De kini kino hikai jungga government nadu primary handu college kini ki government sana. But yaki lathung lok sarkar ai tu lok sarkar nadong shadong ki control sarkar yaka service ki chonki ki baat yaka office of profit. De ki kimla ban shimenta haka politics. Inde ni bade ngimdei ki no tarikam sarkar. But yaka taru pilda puli ya kini ki is babon ka ba ka Meghalaya government ka bu hakmat jong ka ying bisha nagra high court na supreme court ka government Meghalaya kong bangi ngimdei ki no tarikam sarkar. Ingidei kinuntre jonki private management. Ka sarkar ka shu ajingarap ya ka management bersih tu lopingi. Tinggi ngimdei ki nungtri kam sarkar but ngimbat ya ka office of profit number ba ya service jongi kamdei ka sarkar control di ka management. But ya ka jingseru is ka save ka management ka government ka ajingarap ya ka management but save tu lopingi. Ta kali ka arrangement. Di gani ka order kan belum applicable kan ya judgment to high court kan belum applicable ya ki nanti kan sarkar. Tapi belum pun ngimdon ya ta ya kajing pendet ni kajing pendet jing puli jong kiwai pat. Kemarin kum ga kumong ipi ka kum ga constitution juga India hi karong ba ka ai la ya baro khoi suksnong uban ya sebenta te ni burom ya baro lau ba duna jing puli ni ba jing puli ru ngimdon ni ben kan ya ta. But menangani Channel Church Chief Justice jeng India udah ngomong ba kam kabomla benong ban community benong ba tang gimana kita start dia lah ban sim yang karai kapapiang ya kata ngim doni ban komen ya lor ka halo kata jeng ke bigi ki lopi henry ke ba ni kum ki nong hikai ki badon ke jing sokya ya ki imlang salang kalong ba haba ni don kita ka don kala namar ni ngimde kinong tere kam sarkar ide kinong tere haki private education institutions haba ni kwa ban contribute haka shaka imlang salam haki por ki ban ni na kabde ka part ke government ban khala ni te ya ta ka kumang ipi bende jing tumu government kumbak ni i haki media ti yong ban pin ba ya ka puli dangle ya ka jela oi i welcome ya ta nei om ban khan ya ka how ka jung ta ben di kwa tam tam hai ka ta tu ki ni wa ngan kare ko bakret ini mo dewe ka long ba ngimla ngim shula aslu ba long ba tang mo hikai bala ban pin hai ka politics ngimla machine ta ka ila ba long ta ka claim ko kum kata idon sibun ki weipat ki kot jong imlang salang di badon ki weipat ki kam ki jam ki bala contribute saka imlang salang saka ni ka politics de henry ke ek bang ni ban ni shon ngiri ka long ba apa ka de ka hop juni ka sarkar kam don hop ban khang ye ni ban shimenta de hoy ye kata